ko himen ko para bayit how try Jesus Christ. Mindagas ngiyos no na ka gospel Shapang ka jingle jingo u Jesu hakawe ka ying jong uwe u piracy. Uta u piracy ula courts nga ba yaw Jesu. But don't born gibriyo ki ba pesiar yaw. Kibriyo ki pesiar yaw omde na marba ki id yaw Jesu. Omde na marba ki kwa banjan badu Jesu. Henry na marba ki bishni yaw ki tarais niyo yaw kila dom yaw bad kila pishar kila aban bishar pindram yaw. Bun gibriyo ki peit yangi ngi peit ki weiro. Kabangi don haka school kinna school ki peit i weya pa. Lada don ki kinna ki bale khamba banya ki we ya ke rukam peit jongi ngitip omde daga jingieid bunsin henry ngi peit ki daga jin bishni. Haka imlang salangro ngi peit ki brio. Ngi peit ki marjan marpa jongi. Ki himmen ki para ki peit i pa. Ngi haben kirli alade bale ngi peit ki we. Hato ngi peit ki we daga jingieid nengi peit ki we ben bishar pindram ki nengi peit ki we namar ngi tarais niyo ki nengi peit ki we ngi ting ki lese lada ki le kambha benyangi nginum yo ya kaburom nginum yo ya kakertan bun jait ki jimpeit kadang jiaman kasngi haka jingim jol ladangi puson nadu min step hadu janmin ya kerukam bangi peit ngilaban yoi bun sin ngimju peit ki we namarba ngidon gamen siam babha bun sin ngi peit ki we namarba ngidon gamen siam basini pilaban bu ya ga jinkain haladehi bale nga peit ki we kai ga jingtumu jonga jimpeit jonga hato nga peit benyaro ya ka kambha jongi we hato nga peit ki we ban yo i ya ka burom jongu balai haki ne nga peit ki we namar nga don ka mensiam ye kwan ya de ne ka mensiam tarais niu ne ka mensiam bishni bishar mapi henry kae kaba nga kwa ban kadau ye pihangne ki piracy ki la pesiar ya Jesu ba ki kwa ban tep pa u Jesu un lebhane em hakasngi sabat ka jimpe jonki kalom ban peit binia ya ka rukam le jongu Jesu bat niyo yi ayu ngi don uwe ubriu bapang aptop bat kane kalongka kasngi sabat mendangi haben soto ya ka jing koridor jonga sabat balengi don kam sabat minda habangi kran sabat nagabinda jongi sabat kalong sngi utrai namar lemba ka jingyap bat ka jimme pa jongi Jesu ula penjanai ya ka sngi bat kam da me ya ka tayo bening kongi ong sngi utrai kalonga tayo bening kong bat ngi kein koridor ya ka sngi utrai namar kalonga sngi kabakoi nagabinda ki ju namar ba ublay ula tre hindrius ngi badula bu yagasngi kalangasngi shongtai bad nagabinda ki ju kilabu yaka sngi sabat kalangsngi sajain lese don bon gibriu ki babut yaka negasngi namar nadu kap jingwan jongu Jesu kasngi sabat ka kalalangsngi utrai henry don bon gibriu ki sakut hakasngi sajain lese don dru ya ki bangai hake tagesngi bat kaba mod ki im hake jutam barim kimbat poi kimbat kinjo shaka jutang batim hai ka jutang batim mai kaba mod ka jingim jongu Jesu jingim badu Jesu ladangim tre ben im ya ka jingim badu Jesu ngim patla ben soto ya ka jing koridor jongesngi
But minda ki Jew ki peit iau Jesu namar kalalongas ngi sabat. But hakamatu Jesu udon uwe ubriu bapang atop. But nagabinda ki Jew ban pinkoit ia ki briu ia ki bapang hakas ngi sabat kalong kapop namar ki pinkain ia ka ain. Uni ubriu upang atop kata ka mot kasakut ka haka met jongu bad namar kata ka daw kala at ya ka met ka parjong. Badu Jesu ula peit ibriu. Badu Jesu la snauto ka jimur jong ibriu. Bale ki peit yaw. Kim shimla peit yawu ban yaro yawu. Kim shimla peit yawu ban burom yawu. Kim shimla peit yawu ban it yawu. Kim shimla peit yawu ban mane yawu. Pin ban kila peit ban bishni bad ban tarais niu bad ban bishar pindre. Bad nang daw Jesu la snauto kaya ka ba kimod. Kilong ki briu ba at bat ya ka ain henre kimbat ya ka jingisne. Kilong ki briu ki ba bat ya ka ain henre kimbat jingieid. Kilong ki briu ki ba bat ya ka ain henre kimdon kamin siyam sngaule. Kani kalong ka jimma ha ka jimmane jongir. Lesing ngilong ki ba bud ya ka ain khlem jingieid. Ngilong ki ba bud ya ka ain khlem jingisne. Ngilong ki ba bud ya ka ain khlem ka jing sngaule. Kum kini ki parisi. Ujisu ulawan ban isne. Ujisu ulawan ban sngaulem. Ujisu ulawan ban penim. Ujisu ulawan ban penkoit. Ujisu ulawan ban pelai luid. Ujisu ulawan ban kinti buram ya ki ba shapo. Ya ki ba hapo. Kane kalong ka jing mut jang ka jing wan ujisu. Bad kini ki brio ki ba peit ya ujisu kim shimla yo ya kane ka jing long ha ujisu. Ka ain balengi don kam ain ka ain ka yalam yangi sha ka jing shisha. Ka ain kala ai da uble ya ki pai di Israel bad la da ka ba bud ya ka ain kin poi sha ka jing shisha. Bad kin mane ya uble ba shisha. Bad minda uble ba shisha uyang hakama jongki bad ki bat ya ka ain henre ya ka jingrake ya ka ain ka jimbat ya ka ain klam ya rap ya ki ban mane ya ka jing shisha. Kane kalang ka jimbakla jongi parisi. Kim shimla yo ya ujisu ba ulong ka jing shisha ba ulong uble namar kata ka daw ukila kinno ujisu upinkain ya ka ain. Upinkain ya ka ain namar ba upinkoit ya uburiu bapang hakas ngi sabat. Sabat bale. Sabat ban mane ya uble. Bale uble wai sabat ban kinmau ya uble. Bale uble wai sabat ban pinkuit ya ka jingim jongi. Bale uble wai sabat bangin dup ya mat ya uble ha ka jingim jongi. Bangin longi bas ngaungu. Henry ki paidisi kila bakala shirkei. Hakas ngi sabat kim shimla ya uble. Kim shimla mane ya uble. Bat pinban kila kinno ya uble. Bunsin haka jingim jongiru kajia. Minda ujisu ongkumno yaki. Hato haba ukun ne ki masi ki hap haka pung hato pinum penim yaki. Uni uburi ubapang atop kasakut haka mejongu. Bat ujisu pinyasirim ya ke jinglong jongki kabayade bat ka bara arliang ngiyoi ya ka Uwe uburi atop namar sakut haka mejongu bad kikun banne masi ki hap haka bara arliang kaju. Hap badon ga jimbakala ne jimpang ne jingduna namar ka Henre haba ki buriu haba ki pairisi ki ki kun ne ki masi ki hap haka ki koloi ban pelait yaki naka namar ba kitip lada klam pelait ukun unia klam pelait yaka masi kin sedunong lada masi hap haka bat ka yap kalong ka jingdu no ka jingdu kaspa
Kapamudu Jesu kedau ayu yaki. Kilaban pindon kam yaka ain jonga sabat naga binda ke jimmen do yalate. Habadon ke jimma hakama jongi ki koloi bentre. But ki om de bentre hakas ngi burom sngi sabat. Henry ngitip hakas sabat ki lindo ki kinia. Hakas sabat ki pindap yaka jinglenium. Haba ki pindap yaka jinglenium. Ban pindap yaka jingkinia ki don kam masi. Kiaban ot masi, kideben bu ya ka masi, ne ka dekat med jongi masi, haka duan, but kideben tang, kideben manrat dingiap, kideben lena dong shadong, hang daru ka don jing tre, kane ka long ka jing arsa. Bun sin, ngi ka lalang giba arsa. Ki om deben tre, en regilindo ki tre mangas sabat, ban ot bun tili ki blang, but ki masi, ban bu haka duan, Henry Kim Shimla perkat kata. Te ki yang tang ban kino uble. Ki yang tang ban tarais niu. Ki yang tang ban bishar. Kane kalanga jimma haga jingim jongiru. Ngide ban kli alade. Kalam peit ya uble. Kalam eat ya uble. Kalam eat ya Jesu. Lada ngiyai dagaba ongilong Khristan. Kata ka jingieid Khristan kanum seiso. Ladangi ong hana ngilong Khristan henry ngim don jingisne yekiway ngimla ban kot yalade Khristan. Ladangi ong ngilong Khristan henry ngim don ka mensiem ban map. Ladang ngim don ka mensiem ban eat ngimla ban kot yalade Khristan. Ngi ong ngi bud ya ka ain. Ka ain ka ba kongsan ka ba Jesu la ai ka long ban eat ban isne ban Khristan ban snule. Tongin duai hakanegi Eucharist pakuit. Hadu katno ngilong ki Khristan. Hadu katno ngi isne. Hadu katno ngi snaulen. Hadu katno ngi penjanai ka jingim jongi. Jisu ba it karko kardo yangi. Penjanai shushu ya ka jingim jongi. Pendimai ka jinglong jongi. Bonsin ngilong ki Khristan shupeit ya kiwei om namar ka jimba. Henry na kabinda ke jings niyo. Ngi bishari kive, ngi tarais niyo kive, ban ngi pindon kam ya ka ain ban pinjot ya kive. Map yangi, bat pinkalain yangi, bangin yaine rengkat bat me nagabinda ki kambaba. Enyaro ya utrai Jesu Christ.